Kubor ka Batesi TV lawanda shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka net footage ordar mapi min wan ra mangi hakir dog ying jongpi Laingut kinong ilam jong ka Confederation of Ribhoi People bakuntum ya President jong ka Sengkami but arngut kidkhot kila syakem no ha ki pulit jong ka Ribhoi ha ka khanyo tarik ubnai naitung arajar arpuwei halor ka jingsha kenno baki don kti ban thau jingkul mar ha ki artli ki petrol pump ha ka thany umroi but ha ga jo ka porru la kenno baki thmu ban leit thep petrol ei but kta aktiru ya ki nong trei jong ki ne ki artli ki petrol pump kat kum katulong kubor baliyo alum na ki pulit jong ka Ribhoi district laong bakani kala jia ha ka sngi thoding jong ka khan rew tarik ubnai naitung arajar arpuwei ha ka por ko bakhandai shiteng ai menme ha ka bala kenno bo nong elam jong ka Seng Confederation of Ribhoi People uba bandari renta thiang lembat arngut ki dikhot bakunthop ya u shining kinta but u John Fest lakhian kila lej banthe petrol ei neki artli ki petrol pump kata ha umkru service station kabadan ha umdo berthi but ha nongpo service station kabadan ha lomdat khla kabadan ha surok shalong bypass ha Ribhoi district kumbala sakhi but penshai de ki trai petrol pump ringkat ki nong trei bala sha sho kila ong bakine ki nong elam ka CORP amtang bakilawan banthe petrol ei klem da seu pisa na ka pump but kila shot la dadru ya ki nong trei ha ki te ki artli ki petrol pump para ga jo ka porru kila penpat ya ki tiar ki badan hapo ka tai ka petrol pump ka jingsha kem jong kini ki nong elam gani ka seng bhalang kalong hadin baki pulit jong ka Ribhoi kila yo pdiang ya ka ejahar bala mudui da utrai jong ka nongplo service station but kumjuru da kashnong lomdat khla ha ka bala kenno bakini ki nong elam seng bhalang kila thau jingkul mar hapo kashnong but dawa the umpnyang ei but kta aktiru ya ki nong trei jong kini ki artli ki petrol pump Lagi sokia ada cekem Pak Menteri Natiang option jangka kok sudah badi nen jamil tang ni dau ibarat ngara jogi basio jintip wala lagi jintip dirpor ni percang ibane be kala apa ni awat jintip abad kena ano kami kodo kendram ano kami kerajing setu jumut ko sebaca nan jadi kita balik kenduk ya ka terbas nong borambang kumdekla bat ela saki ki kanto ba ada kiwi ku ki snong ba IFR lang bagi pom ki kala ba dia suk dengi ki ru ki kanto ba kala besok tamas marah di kata hi ngala yele sa kedo yo borambang snong jongka ndo bathi ba kunjuk ni try pom jongka ndo bathi pada ni saki kanto ba dia saki kendo ni tagai TR persa ya sejong pom bar ki mpa ero ban IFR mar kakak makabir ka barit lumala te haru benopoi haru taput kate kami hap tadi kata beliau so bakam kalong kita tingi wana sin sepo pom borambang ipan ne iklino try juga pom beliau ba kendu try juga pom ur wong ba hasia dari jengki ke wan nam ta bani sok ki khemwan ba dai kar nre tin oke nolam snong juga borambang benbor yo u ban ai arlang ko masapo de ki takiro la bendap ya ga sebagai Dene soki hadu mangi sotu bagani akam imla bani compromise imla penbet sede jeng inhab ya sabarkat ke bang insalya ane